Kum kadak ban ai Jingkyrshan ya ka all khasi Meghalaya Tourist Taxi Association AKMTTA ban dawa na ka sarkar jilla ban wanra ya ka policy ban khanglat ya ki kali kamai tourist ki bo wanna ki we ki jilla ban rong shaki jaka jngok kai kani ka jilla na kalyang ka senjok ki nongnya taxi sor bat khapsor ha ka arpulai tere unailur araja arpusan kilami shakhamat ban penlong da ka Jingïakhih ka bajai jai ya kini ke Jingïakhih ke bajai jai ke balapan long ha Shillong Mail upper Shillong lala ban sakhi ke jingwan ya shimbenta ki nongai lam nalor ki dekhot ke senjok har ringkat ke jingra ya ki plakat ban pen i shaki nong wan jengok kai perthai Habatin, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya